kumno ban ai jingkren pynkut ha ki jingïalang ne ha ki program. Te kane ka dei ka part kaba 41. Te lada phi kwah ban peit ïa kiwei kiwei ki part, nga la buh ïa ka link ha ka description, phi lah ban check. Bad peit ïa kane ka jinghikai haduh kaba kut khnang ba kan long ka jingmyntoi. Share lem sha ki paralok jong phi bad kiba ha ïing ha sem jong phi. We have come to an end of this gathering. We have come to an end of this gathering. Khasi, ngi la poi sha kaba kut ïa kane ka jingïalum lang jong ngi. So, I would like to take this opportunity to thanks all the participants, our teachers, the volunteers, especially the chief guest, guest of honor, for being with us. So, I would like to take this opportunity to thanks all the participants, our teachers, the volunteers, especially the chief guest, guest of honor, for being with us. Te nga shim ïa kane ka kabu ban ai khublei ïa baroh ki nongshim bynta, ki nonghikai jong ngi, ki nongïarap, bad khamtam ïa u kongsan bad u symbud kongsan kiba don lang bad ngi. Thank you for your cooperate, your patience, and your hard work. Thank you for your cooperate, your patience, and your hard work. Khublei shibun ïa ka jingïatreilang jong phi, ka jingïaishah jong phi, bad ka jingtrei shitom jong phi. Our meeting was successfully. Our meeting was successfully. Ka jingïakynduh lang jong ngi ka long kaba jop. I hope you have enjoyed the program today. I hope you have enjoyed the program today. Nga kyrmen phi leh kmen ha kane ka sngi. This is not an end. This is the beginning of our journey. This is not an end. This is the beginning of our journey. Kane kam dei ka jingkut. Kane ka dei ka jingsdang ha ka jingïaid lynti jong ngi. We would not be here without our college generosity. We would not be here without our college generosity. Ngi ngim don hangne khlem ka jingleh sbun jong ka college jong ngi. So, first and foremost, I would like to thanks our college for giving us the opportunity to gather today. So, first and foremost, I would like to thanks our college for giving us the opportunity to gather today. Te, nyngkong nyngshap, nga kwah ban ai khublei ïa ka college jong ngi ba ki la ai ïa ngi ka lad ban ïalum lang mynta ka sngi. It is my honor and privilege to give a word of thanks to all those who helped make this program happen. It is my honor and privilege to give a word of thanks to all those who helped make this program happen. Ka long ka burom ïa nga ban ai ka jingkren khublei ïa baroh kiba ïarap ban pynlong ïa kane ka sngi kumba ka long mynta. So, I wish you all who are here a good health and a successful life. So, I wish you all who are here a good health and a successful life. Te nga kitbok kitrwiang ïa phi baroh kiba don hangne ba phin don ha ka met kaba koit ba khiah bad ka lawei ba phyrnai. I hope we will meet next time. I hope we will meet next time. Nga kyrmen ngin sa ïakynduh ha kawei ka por. Thank you for everyone for your time to be here today. I am so grateful for this day. Thank you for everyone for your time to be here today. I am so grateful for this day. Khublei shibun iwei pa iwei na phi ïa ka por jong phi ban don lang hangne mynta ka sngi. Nga da sngewnguh shisha ïa kane ka sngi. I accept all the suggestion from you. So, if you want me to make more like this, please share to your friend. I accept all these suggestion from you. So, if you want me to make more like this, please share to your friend. Nga pdiang ïa baroh ki jingai jingmut jong phi. Te lada phi kwah ba ngan pynmih shuh shuh kum kine, sngewbha sam lem sha ki paralok jong phi. I'm so grateful for your love and support. I'm so grateful for your love and support. Nga da sngewnguh shisha ïa ka jingïeit jong phi bad ka jingkyrshan jong phi. Hard work and prayer goes together. Hard work and prayer goes together. Ka jingtrei shitom bad ka jingduwai ki ïaid ryngkat.